Su piwa di school bening kong nam dai khon chu pi ndai phim tip shanu ban le Kani kari school ki hapret ke badan halu maba shalong hapdeng ke jing tenat ke mariang ki ding ki siej ba ki sentiu skot ke school ba kerpang na bata ki hap ki baret ha ke preschool section ban ai ki ke jing hikai ke badan kam klang bikin long be tipru tiblai hadien habut Nado mari rong hado ga plau bagi classroom jong gini kena kani ke school kadap di rukom hikai ke juk menta ban pinwandor di perkat perdan gini ki habret lingba ki kor ki bor ba ka sap ba kerpang ke jongki tang sipang bangadan hangne ngaso kumbang la kelalang thek kumi wein gini ki habret bla penum mensim yang aga kor bar haka ktien ke thli om tang ki class ki baret hendai hangne don ru ki class ki bahe ba penlong ya bon ki kena kani ka than bagian pendap ki jing pule ki badan kam haka jing im jongki na kani ke jaka ba pen kerpang ya kani ke school de ke jong hikai ba ka ai ban seng nong rim ki khon hap ki jongi nadu ki dang lung la seng ki ni school house nam khak na spark na pusau da ga jing tmu banai ki jing hikai ba ga jing nang jing start ki hablen bakin long ki nong yalam ki riu perkhan ba burom mi ki wei ki ba ie ila kari ba ba shapting you blay ling ba ki jing hikai jing kristan ki ba kani ki school ka penchong nong rim hang ni ki pentikna bagi kina om tang bakin ki ka jing nang jing start ndai kumjuru ha ka sap ling bagi co curricular activities ba harukom pen pro jabiyang ki ni ki khon ha ka jing don jukna hikai ki ba fikir ki ni ki baren ka penchang chushu na ki jing sharia ki kimi ki pa na bentaban pinwandor ya kalawai ki jongki la da phimpa dio school ka batikana ki khonrit ki jongphi lesi kani ka di ka wendi school ka badan kam na benta jongki ki mau jam jing puli bening kong ki long ki ba kong san ha ka jing em drop a comment ki jing song jongphi lor kane